Khublei shibun eh ïa phi ki paradoh parasnam jong ka Bri U Hynñiewtrep. Lyngba kane ka channel nga kwah ban pynshad jingmut khyndiat halor ka jingkwah ka seng SRT ban ai jait kpa noh ïa ka tnga bad ki khun ki kti. Ngam da kwah eh ban display ïa lade ha kum kine ki video. Hynrei ngam banse na ka bynta ka lawei jong ka jaitbynriew. Ka jaitbynriew Hynñiewtrep jong ngi ka dei ka jaitbynriew kaba kyrpang, kaba la long briew man briew hapoh kane ka pyrthei naduh mynhyndai kulong kumah. Ym don kawei ruh ka jaitbynriew ha ka pyrthei kaba ai jait kmie ïa ki khun kum ka jaitbynriew Khasi jong ngi. Ka riti ka dustur ha ka riam ka beit, ka shongkha ka shongman, ka kheiñ kur kheiñ jait, ka kheiñ mei kha mei pun, ka kheiñ sang kheiñ synrei, ka leh niam leh rukom, bad kiwei kiwei, ki la sdang naduh mynnang long ka jaitbynriew jong ngi hi. Te namar kata, la donkam ban nang pynbha bad nang pynjanai shuh shuh ïa ki. Ym ban pynduh pyndam kumba la ïaksaid da ka seng SRT. Ïa ki riti dustur jong ngi mynshuwa la pynbha bad pynneh pynsah da ka kñia ka khriam, ryngkat bad ka suit ka shor. Bad mynta pat la donkam ban nang pynbha bad nang pynjanai shuh shuh da ki aiñ ki kanun jong ka District Council bad kumjuh ruh jong ka sorkar jylla. Ha ka jingshisha, ka seng SRT ka la dei ban pynbor ïa ki dorbar shnong, ïa ki dorbar hima, ïa ka District Council bad ïa ka sorkar jylla kumjuh ban thaw ki aiñ ki kanun kumno ban pynbha bad ban pynneh pynsah ïa ki riti dustur jong ngi. Hynrei ka seng SRT ka long pynban ka mawjynthut da kaba ka ïaleh ban pynwit wat ïa ka bor jong ka District Council ba ka pyrshang ban shna ïa ki aiñ ki kanun ban pynneh pynsah ïa ka riti dustur jong ngi u Khasi Khara. Da kaba burom, ka seng SRT ka la klet noh ïa la ka jong ka thymmei Khasi Khara bad ka la pyrshang ban bsuh da ka thymmei thymmai jong ka niam Hindu lyngba ka RSS Seng Khasi. Namar kata, kum uwei u khun Khasi Khara jong ka Bri U Hynñiewtrep, nga kyrpad ïa baroh ki paradoh ki parasnam kiba dang don ïa ka mynsiem jong ka jingïatiplem, kim dei ban shah ïalam bakla ha kum kane ka seng SRT. Ka jingkwah jong ka seng SRT ban ai jait kpa ïa ki khun ki kti ka long kum ban phiah noh arliang ïa ka jaitbynriew Khasi Hynñiewtrep jong ngi. Hynrei nga kyrmen ba kane kam poi shaei shaei. Namar U Blei u ri kyndong ïa ngi kumba u la ri kyndong ïa ka jaitbynriew Israel. Khublei shibun, khublei shihajar nguh.